Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shomor wai. Ko mamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Ma kertang complete. Tambah jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. District Magistrate jongka East Giant Hills District Manish Kumar ulapan mi da ka hukum ban Pynpra bad ban kendang ye ki Mashin khwai ka baju pendan kam ban ra yo Dewïong bad ye ki wei kitiar na ka kremti Dewïong bean ka bala pathai dangshen ha ka thai Mynsngat-Thangsko da ka bakado ya ka jingsngan jong ki pajba bad ya ka jingdon kam ban yada na ka jingklong bean yo Dewïong. Katkum ka hukum sarkar bala penmi hapo ka section 152 jongka Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita 2023 district magistrate ula penmi yakani ka hukum hadin bala yo pedang yaka kaiphat bala IT do superintendent of police lingba inquiry officer ulapan jingbet ban wengno yaka Mashin ra Dewïong bala lam haka jaka bala pthai ka krem Dewïong ka bala lam syaka jingyap bat ka jingmensau jong kinong bala ti Dewïong ha ki jaka bamarjan. Kani ka hukum kala kedawru balai hadu sautali ki kremti Dewïong ki don hajan ka Mynsngat-Thangsko bad la pentebru ba kadang don ka jingti thama yo Dewïong da ka ba pendon kam ya ki Mashin ki bahe kinthop ya ki Mashin khwai ki bor penyat ki la syamru ba ki Mashin ki bu jingma ya ka kot ka khya jong ki pajba bad ki bala ban pendon kam haki kam ti bean yo Dewïong. District Magistrate Shushu Ulong ba ka jingmana banti bean yo Dewïong kadang beteng hadin ka jingti Dewïong thliu khanai bala penjari da ka National Green Tribunal House nam arajar khatsau ka bala khang ban pindon kam ya ki Mashin ki bahe ha ki kam bean lingba ka jinga jingbet District Magistrate ula ai hukum ban Pynpra ya ki tiar kum ki Mashin kit Dewïong ki yengtrep ki wei ki tiar ha ka jaka bala ja ka jing bathai da ka babu ya ki kendon ba perkhing ka jing Pynpra ye ki tiar kandang peteng hapo ka jingkhmi jong investigation officer da ka ba shandor hashwa bat hadin bala weng ye ki tiar la batharu ya inquiry officer ba un bo record ya ka geotag GPS coordinate jong ga jaka bat ban Phah ya ka action taken report ka ba bnia sya ka office district magistrate. Kani ka jing penmi hukum jong district magistrate kalong ban yada ye ki pajba ban penne ya ka sakhi sabut ban khanglat ye ki kamti Dewïong bean ha ki jaka bala shakta.